Ha kaba nyngkong eh, ngi ai khublei ïa phi baroh ki hep ki barit ha ka kyrteng Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingïaseng khynnah ha kane ka sngi. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba u la ai ngi kane ka lad. Hooid, lada ngim lah ban ïadon lang kumne ha kane ka ïing mane jong ngi ruh, hynrei ngi ïoh ka lad na kane ka online service kaba la pynïaid da ka Balang Pohkseh. Te shuwa ba ngin ïaid shakhmat, to ngin pyndem lang ïa U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid kyrteng jong me, wan ka hima jong me, long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng, A Trai. Ngi dap tang ka jingsngewnguh ban ai sha me, A Trai, ba me long U Blei uba ïeit, uba khraw, A Trai, uba peit ïa ngi ki barit kiba pop, A Trai Jisu ba ïeit. Bad me ïeit ïa ngi, A Trai, bad me la phah ïa U Khun jong me ba la kha marwei, A Trai, ban ïap halor ka diengphna na bynta ki pop ki jong ngi, A Trai Jisu ba ïeit. Ngi dap tang ka jingsngewnguh ïa me, A Trai, ba me la ai ngi kane ka jingim. Ba man la ka sngi, A Trai, ngi lah ban im khnang ban pyndonkam burom ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi ainguh ïa me, A Trai, me la ai ngi, A Trai Jisu ba ïeit, ka jaiñkynap, ka ïing ba shong sah, ka met kaba koit ba khiah, bad baroh katba ngi donkam, A Trai, ha ka jingim jong ngi. To nang ïadon ryngkat bad ngi ruh, A Trai, sngi ba dang sah jingim jong ngi ha pyrthei, ba baroh ba ngi leh ngin lah ban pyndonkam burom eh tang ïa ka kyrteng jong me. Ïalam lynti me ïa ngi, A Trai, shim kti ma me, A Trai, ha kane ka por, ïa kane ka service kaba nang ïaid, A Trai, kaban long, A Trai, kaba me hi me pyrsad mynsiem lyngba U Mynsiem Bakhuid ha ngi iwei pa iwei, A Trai. Kyrkhu, A Trai, baroh kiba peit ïa kane ka service, A Trai, kan long ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu na me hi ha ka ïing ka sem ka jong ki haba ki don, hangno hangno haba ki don. Sngewbha jukut kyrpad jong ngi, A Trai, ngi pan kine baroh ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Te shuwa ba ngin ïaid shakhmat, ngin ïa rwai lang ïa ka jingrwai kaba 592. Jisu Khrist u ïeit ïa nga, na ka Baibl nga tip bha, ki barit ki long jong u, la ki tlot u khlaiñ ma u. Hooid, u ïeit ïa nga. Hooid, u ïeit ïa nga. Hooid, u ïeit ïa nga. Ka Baibl hi ka ong. Jisu Khrist u ïeit ïa nga, u la ïap ha diengphna, khyrdop bneng u la plie, ba ngin ïoh ban rung ha ngi. Hooid, u ïeit ïa nga. Hooid, u ïeit ïa nga. Hooid, u ïeit ïa nga. Ka Baibl hi ka ong. Jisu Khrist u ïeit ïa nga, un long lok ïa nga, un da, lada nga ïai ïeit ïa u, ha bneng ngan ïoh shongduh. Hooid, u ïeit ïa nga. Hooid, u ïeit ïa nga. Hooid, u ïeit ïa nga. Ka Baibl hi ka ong. Te kane ka por ngi la poi sha ka por ba ngin ïoh ïa ka jingpule sdang bad duwai. Bad ka jingpule sdang mynta ka sngi nga shim na ka Gospel u Mathaios, ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 37 ter ter, kaba ong kumne. U Jisu te u la ïathuh ha u, men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh. Kane keiñ ka long ka hukum kaba nyngkong bad kaba khraw. Kaba ar ruh ka long kum kata, men ïeit ïa u paramarjan jong me kumba ïa lade. To ngin ïa leit sha U Blei ha ka jingduwai. Sa shisien pat, A Trai, ngi dap jingsngewnguh, A Trai, ba mem shym la ïehnoh ïa ngi, hynrei me la ri sumar sukher me ïa ngi, A Trai, haduh kane ka khyllipmat. To nang ïadon ryngkat bad ngi, A Trai, sngi ba dang sah jingim jong ngi ha kane ka pyrthei, A Trai. Ïalam lynti me ïa ngi, bad long ma me u diengduh bad u shanduh, A Trai, ba ngin lah ban ïaid na kawei ka sngi sha kawei pat, lem bad ka jingdon ryngkat ka jong me hi, A Trai Jisu ba ïeit. Hooid, A Trai, ha kine ki por kiba eh, A Trai, ngi bun ki jingmut ki jingpyrkhat, A Trai, kiba pynthame ïa ngi bad kiba pynkulmar jingmut ïa ngi, A Trai. Hynrei ïarap ïa ngi iwei pa iwei, A Trai Jisu ba ïeit, ba ngin ym sheptieng, ba ngin shaniah beit tang ha me, bad tang ha ka kti kaba don bor jong me kan ïalam ïa ngi na kawei sngi sha kawei pat, A Trai Jisu ba ïeit. To nang ïa don ryngkat bad ngi iwei pa iwei, Trai, hooid, kiba don ha ïing, kiba shong ha ki ïing ki jong ki, A Trai, hooid, A Trai, kiba peit ïa kane ka service bad kumjuh ruh, A Trai Jisu ba ïeit, kiba don kylleng satlak pyrthei, A Trai, ki bym ïoh ka lad, A Trai, ban mih shabar. Hynrei isynei to don ryngkat bad ngi iwei pa iwei, Trai, hooid, haba ïoh ïa kine, bad isynei don ryngkat, Trai, kito kiba ïoh ïa une u khñiang jingpang, Trai, ba kin ïoh noh, Trai, ki met kiba koit ba khiah, khnang ba kin lah ban pyndonburom ïa ka kyrteng jong me na kawei sngi sha kawei pat, A Trai Jisu ba ïeit. Ri sumar sukher me ïa ngi, A Trai Jisu ba ïeit. Tap me ïa ngi da ka snam ka jong me, A Trai. Ngi ruh, Trai, nang lah ban pyndonburom ka kyrteng jong me ha kano kano ka khyllipmat ka jingim jong ngi, A Trai. Hooid, Trai, lada long kaba sngewsih lane kaba kmen, ngin lah ban phai sha me bad pyndonburom ïa ka kyrteng ka jong me, A Trai. Isynei, A Trai, ba to shimti, A Trai, kane ka por kumjuh ruh, A Trai, ïa ki service kiba don, kiba pynïaid da kane ka balang bad kumjuh ruh ki balang kiba pher pher kiba don ha kane ka ri jong ngi bad kylleng satlak pyrthei. Isynei, Trai, ba to tap me ïa ki da ka snam ka jong me ba kin nang lah ban pynsaphriang ïa ka gospel jong me. Shuwa ba me hi, A Trai, men wan shaw ïa ngi iwei pa iwei. Ïarap ïa ngi, Trai, ba ngin lah ban phai, Trai, na ki pop ki jong ngi, ba ngin lah, Trai, ban kylla ka jingim kaba thymmai, Trai. Ïarap bad to isynei ba to don ryngkat bad ngi, Trai, sngi ba dang sah jingim jong ngi ha kane ka pyrthei, Trai Jisu ba ïeit. Ïalam lynti me ïa ngi, ngin nang lah, Trai Jisu ba ïeit, ban shakri kham bha ïa me, hooid, ha ki ïing ki sem ki jong ngi, Trai, hooid, ha ki jingpule ki jong ngi ha ïing lane kito kiba la ïoh ban leit sha skul bad baroh, Trai Jisu ba ïeit. Ba ngin nang lah, Trai Jisu ba ïeit, ban ïit kham bha ïa ka khmat ka jong me. Ba ngin nang lah ban pyndonburom ïa ka kyrteng ka jong me hi, Trai Jisu ba ïeit. Isynei ba to don ryngkat bad ngi ruh ki sngi ba dang sah jingim jong ngi ha kane ka pyrthei, Trai. Sngew jingkhot kyrpad jong ngi, pan kine baroh ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Te kane ka por pat shuwa ba ngin ïoh ïa ka video presentation, nga khot sngewbha ïa ka praise and worship jong ka jingïaseng khynnah ba kin ïalam ïa ngi ha katto katne tylli ki jingrwai. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. This is all my hope and peace, nothing but the blood of Jesus. This is all my righteousness, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but by the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus, nothing but the blood of Jesus, nothing but the blood of Jesus. Old Testament heroes. Job, God gives and takes away. Today's verse is Job 1:21b. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Job is a righteous man. He does what's right, and God has blessed him. He has 10 kids, 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 pair of oxen, donkeys, servants, you name it, he's got it. He loves God and follows God's rules. Then suddenly we find ourselves at a meeting called by God. In heaven? It doesn't say, maybe. But guess who shows up at the meeting? Abraham Lincoln? Nope, Satan. And God says, "Look at Job. He respects me and does what's right." And Satan says, "He only respects you because you've blessed him. Take away his stuff and he'll curse you to your face." Scene change, back to Job. A bunch of bandits come and take all the oxen and donkeys. Then fire comes from the sky and burns up all the sheep. Then more bandits come and take the camels. Then a windstorm knocks down the house where his kids were, and they all die. Oh no, what did he do? Well, he was really sad. He ripped his robes and sat down in the dirt. But then he said, "The Lord gave me all that stuff, and he can take it away. Blessed is the name of the Lord." That's quite an impressive response. Yes, it is. Job was gonna respect God no matter what. Scene change. Another meeting in heaven, or wherever. Satan says, "Okay, but he's still healthy. Take away his good health, and then he'll curse you to your face." So back to Job, who suddenly finds himself covered with sores from head to foot. They really hurt, and Job is miserable. Job's wife comes by, takes one look at him, and says, "You should just curse God and die." That's not a very nice thing to say to your husband. Curse God and die? No, it wasn't. It looks like the accuser is right, that we only respect God when he gives us what we want. But Job says his wife is speaking foolishly, and he won't curse God. Then three friends show up who've heard about Job's terrible state. They sit quietly with him for 7 days. Then they start talking. "Obviously, these terrible things have happened to you because you've done something terrible. Tell us what you've done." But Job says, "I've been good. I've been following God." And the friends get a little cranky and say, "Bad things are punishment. If you want your stuff back, you need to stop being bad." And Job gets a little cranky and says, "I told you I've been good. I don't know why God let these bad things happen to me." And Job's friends get even more cranky and say, "Not only have you done terrible things, but you are proud and won't admit it. You deserve all these terrible things." And Job gets mad and says, "You are terrible friends, saying I've done terrible things. God, why don't you defend me? It's not fair." And as they're arguing, a whirlwind shows up. What's a whirlwind? It's like a small tornado. Oh, interesting. And a voice comes out of the whirlwind, and the voice belongs to Abraham Lincoln. What's the thing with Abraham Lincoln today? Best president we ever had. Sorry for the interruption. The voice belongs to God. Does he explain why everything bad happened? About the meetings in heaven? Or wherever? No, he doesn't. He says, "Who's asking questions about whether I'm doing the right thing or not? Like I have no wisdom? Like I don't know about justice? I created the world. I control the seas. I rule over all of creation with wisdom that you cannot always understand. Do you know everything that's going on right now to say that I'm being unfair?" What did Job do? He put his hand over his mouth. He knew he had spoken of things he did not understand. He realized that God was just and wise and could be trusted, even when bad things happened. Then God turned to the so-called friends and told them they were wrong. Terrible things happening to Job did not mean Job had done terrible things. There's more going on than we can see. And God restored Job's health and gave him more kids and more camels, sheep, oxen, and donkeys than he'd ever had before. And Job kept on trusting God and being faithful to him, even when life was hard to understand. Let's review today's verse. Job 121b. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Let's talk. What did we learn? Job kept trusting God, even when he didn't understand what God was doing. Parents, share a story about when you had to trust God. Let's pray together. Let's pray and ask God to help us believe that He is trustworthy and to trust Him always. Ïa kane ka por pat, shuwa ngin poi sha kaba wai, ngin ïoh ban rwai lem ïa ka jingrwai na ka kot jingrwai ki chorus kaba 16. Pynlong ïa nga Trai jingim kum jingrwai, kaban ïai pynsawa khubor ka diengphna. Shah ïa nga A Trai ban long kum jingrwai, kaban ïai sawa haduh ha la karta. Ban Jisu ban shongkhet ha ka dohnud jong nga. U la ïa dohnud sngewsih ban pynsngewbha. Shah ïa nga A Trai ban long kum jingrwai, kaban ïai pynsawa khubor ka diengphna. To ngin ïa wai. Ha kaba wai noh to ai ruh ba ka jingïeit ba jong U Blei Kpa, ka jingaiei jong U Jisu Khrist, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, ai kine ba long lai ha U Blei kin ïashong sah ryngkat bad ngi, lem bad ka jingïaseng khynnah jong ngi ha kane ka balang, bad ki balang ruh kiba don hangne ha ri jong ngi bad kylleng satlak ka pyrthei, naduh mynta haduh bymjukut ruh. Amen.